don ha kane ka jaka ban ïa wan bam lyer pyngngad naduh na Shillong. Namar ba ki park ki wilik shatei ki la long ki jaka shad ril juno juno. Hynrei phi lah ban ïa shong sha khlaw kumtu. Long na mynta ki kam kiba bha kein. Big video. Ladies and gentlemen, ngi don mynta ha kane ka shnong kaba pher bha, ba ngam pat ju poi mano mano ruh, lait noh tang i Bah Libing hangne. Hynrei ki paralok jong ngi hangtei ruh ki dei kiba ngam pat ju poi mano mano ruh. Bad ngi wan ha kane ka jaka ban peit ïa kane ka jaka kaba itynnad bha, nga tharai bun phi phim pat ju ïohi. Te ngi don hangne i Bah Libing, iba dang shong pyrkhat marwei marwei hangne, iba la pyrshang ban mareh na ki kam ki jam jong i, ban lait na ki kam ki jam jong i, ban shong bam lyer pyngngad hangne. To ong hi sha i Bah Libing. Hello. Oh, yes. Nangta i Bah Bob hangtei bad i Bah Damang hangtei. Te ngi don ha kane ka jaka ban ïa wan bam lyer pyngngad naduh na Shillong. Namar ba ki park ki wilik shatei ki la long ki jaka shad ril juno juno. Mynta ngi wan shna YouTube noh ma ngi shane kein dos. Te kane ka dei ka shnong Mawtyrchiah lane ka ki khot kane ka Park Tyniang. I Bah Libing iba la wan ïalam ïa ngi shane ka jaka. Te kam long thymmai shuh na bynta jong ngi kane ka jaka. Te hynrei ïa ngi ka dang long thymmai bad ka best bha. Te na bynta jong kito ki paralok jong ngi ba sah shane shane sha jan lane na sha jngai ruh lada phi wan ka best bha namar ba ka pyngngad bha. Ym don dieng, ym don siej ban kah ïa phi, kane ka view kaba itynnad kat kane. Te bad kaba sngewtynnad shuh shuh ka long ba ynda la miet lei lei ki don ki lights ne ki jingpynkhreh pynkhrum, ki lights kiba ler ba ler kiba kin sa sdang ban pyni naduh ka 2 tarik shaneng. Te mynta ka sngi ngi wan shane na bynta jong kawei ka event, ka dei ka football match ban sa long mynta sa shiphang sa ïalam phi sha shapoh madan. Te hynrei lada phi poi sha kane ka shnong hi wat ju pep ban wan ha kane ka jaka hangne namar kaba ler bha. Pyni phi ap da kiew te u lum hangtei. Kiew ne u lum. U lum Everest. Yeah. Kane hangne lada phi peit katai sa shatai ka dei kaba shaduh shatei shaneng kham shatei shatei ka dei ka Assam ki ong. Kane ka dei ka shnong bapher bapher jong kane ka West Jaintia Hills District. Bad katai hangtai ka dei Kupli lane kata Kupli Dam. Phin ïohi ruh ka dam hangtai. Te bad kiwei kiwei ki shnong kiba marjan ki hangne. Lada phi peit sawdong sawdong hangne ka dei ka jaka kaba itynnad bha. Kiba nga ruh nga kwah ïa phi ba phi pynwan sha kane ka jaka. Na bynta ki khyllung khynnah ruh ki don ki jaka shong sohpdoi, shong ïadot, kiba shong syntuid. Te na bynta ki rangbah pat phi lah ban ïa shong sha khlaw shatei, phi lah ban ïa leh tyrson. Don jyrmi ne em ta ngam tip, tang hynrei phi lah ban ïa shong sha khlaw kumtu. Long na bynta ki kam kiba bha kein. Kane ka shnong hangne te kaba itynnad, ka surok ka kham sniew khyndiat jaba ki dang shu shna, te hynrei ka shnong kaba itynnad, peit ka video haduh ban kut. La poi kane ka madan hangne, kane ka madan football, ka jingïabun paidbah te kumne harum. Ba pyrkhat dei tang football shnong, mane da dei football jong ka district jong ka jylla hi ruh. Don ka team jong i Bah Damang bad i Bah Bob hangne. Alright, kane ka game ka la sdang mynta, katei kaba phong rong saw ka dei ka Rngiew, katei phong rong blue leh ka dei ka Rymbai Skin Synriah. Ki phi shah shano? Rngiew. Rngiew. Phi Rngiew. Tang nga Rymbai mo. Kai mano ba jop. Hai. Rymbai, Rymbai, kum kyrteng, kum kyrteng. Kum ka kam bai. Rymbai, bai Rymbai. Ïa jong mas kha clear at ya. Okay. Kita. Ha. Ta kana Rymbai nga sngewjan nga sngewin. Phi shah shano? Tip kan shah shano, nga sa peit shibit. Shano ba jop man shah shano. Bobs. Hey, Damang, shah shano? Come on, Rngiew. Ba saw, lait saw ruh ka Rngiew. Hi? Saw. Kani khlaiñ rong saw hi dei. Nga te rong blue marei marei. Kena la jop la. Rong blue marei marei. Lada da ka vote te ngi jop ma ngi ke. Da jop ka Rymbai te bro. Fast kick off. Ka dei ba ïa kano kano ka ïa. Prize trai hynriew. 6 lak. 6 lak. Bad kamjooh bad hapoh yung club ini em ki kam chibun ne bynta u ïa to u la lucky draw. Wow, wow, wow. Fun Rngiew, Fun Rngiew. Oh, yes! Oh, yes! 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 Yes, yes! Hey, I replay biang ke? Kumno ym to ki thap ym to? Nga la dep ong, nga la dep ong. Bro, change noh, change noh ka team jong phi. Nai, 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 nai. Sar, come on, come on. Eh, phi la shah Rymbai mynta. La shah Rymbai ya. Ayo, phi shibit. Oh, dak arsap tu mynta. Hey. Kali ni sha rymbai le bro. Bakla wrong choice. Wrong team. Te ma la ibang, la ibang ka game. I like it. I like my teams. I like my teams. Tang shi kol, tang shi kol hi. Tang ba ki la ïoh tang shi kol shi minit eh. Oh, corner, corner, corner. Oli, corner. Oli, corner. Yes. Ïa thong mar kan nung tu mane. 6 lak eh kan ïoh ka rymbai. Kane dei ka madan kaba ki lehkai mynta. Itu. Por ba thep gol mane nyngkong kane hangtai. Rok noh. Ihu, rymbai.